Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kahinyotrap Youth Council HYC kaladawa ya Sarkar Meghalaya magan bishar biang mardor ki kindon jang Meghalaya CM Lead Fellowship Recruitment bat ka seng kapen pau ka jing pershajer ya karai ban baha Southly na ki khan artli ki fellowship position chaki kirtong na shabar jilla kumta halor kane ka seng ha ka arpnyotrek unaitung arja arpenrio kalalek ekran bat ai de ka jing tho cho mintri rangba ka jilla lingbao officer on special duty ka SEMAM bandawa pen bet thmai ka Meghalaya CM Lead Fellowship Recruitment ka seng lingbao ba Roy Kuparsin Ram President kala ong ba wat la ka ai jing ro ya ka sarkar jilla ka balawanra ya ka fellowship ban pen khlain ya ka pule puthi pat ba ha Meghalaya Henry ka persha ya ka rai ban ba shibanta ni ki fellowship position ki kirtong ki ba amdei na ka jilla uba Roy ulo ong ba ka ni ka program ka de ka baiting ka da ka sarkar Meghalaya ba ka de ban ai jing man toy ning kong e ik samla trai jilla Ulapan syairu baka ni ka jing persya kamday satyay ki kirtong na kiway pat ki jila Henry kalong persya ya ka policy ka pindo ik samla try jila ki blan hak banyo abenta ha ka program ka balabating ka da ka sarkar jila ka sengalakin turu ka sarkar bakan chimkhyay ki ni ka kam Chwa ka jing khot interview ka balabu ha ka laipo bat laipo itrik unaitung arja arpenrio Anak kalian dong kaseng ila yo ka jing ujor na ki kun samla ke bade ki try muluk ku manchu pentip mapi ka sarkar Meghalaya kalau penmi ya kawai ka recruitment na ka banta ban tap kam ya ki khat artli kita ki fellowship ki bala tip kum kita ka CM Lead Fellowship lane ka Chief Minister's Leadership in Education and Development Fellowship na ka banta khat artli ki post haba ka jing thmu jo ka sarkar kalong makini ki fellow lani kini ki ban cha thong ki khat angut kindon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka jala Meghalaya bakin ya trailang haringkat bat ki tenak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar jala ka baidei ba ka tenak puli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jingdona lane ka jingdon kam jong katkum ki jingdon kam jong ki jaka hakikat artri district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban sha thu kam kin long kum kita ki nong ai khubor syaka sarkar bahang ni ka duna ka ni na kamenta ka ni ka district kini ki initiative ki ba ka sarkar kha ban sim ba kumta ter ti hak ubnai mi bakhat do lane hujun jong news nam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka banta ki khat artri ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la syukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy ka education sector bakum ta ter hadin kata kaladon ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list haka ya ka list haka bakila short list kumasan pungut ki samla ki bon wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka laipo bat laipo trik jong mentau benai but ya kini kisan pungut katkum ka jing sotu ka jong ni kalong ba kila pha ru ya ka email yaki personally but hakata ka email kai ka ba pelong ngi bangin wan ban yakendu yo new officer on special duty mentak singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sekini kinong apply yaki bala shortlist ban wan ka interview ka lai ko ka twitterik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit yakini ki khra arngut Prangut na po Meghalaya but saungut na kiway pat kijala will be based on the interview document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kemudian ifi haka advertisement omshim la kedo omshim la ong ba naki khadartli ki post pratli ki post on bu namta ki try muluk but sautli ki post on bu namta ki beri ki panapa. Ngisau lungo ruban ban yo ya kaniki email ya kabala pha nakata ka team CM Lead kemudian ke Meghalaya CM Lead Fellowship Program Government of Education sakini kini kun samla ban pentip pasal tuli ki post la de ban bu lepa nam ta ki beri ki panapa pi ka CM Lead Fellowship Program ka de program jong sarkar jela pisa la bei da ka sarkar jela
dak sarkar jongi tingim so thu ke ka nongrem ke ka rational ke ka reason ba hakapor bagi pha ekanika email kum bakal long kat kum gajing tip ka jongi ki ong ba sautli ki post labu na menta ki beri ke mana ba de halor kata ka nongrem kum ka seng ilawan menta ka sngi ban tho ya ka city ya ka jing sisa ni address au chief minister lengba OSD officer on special duty jong ka SSA but state education mission authority ban ong ya ka sarkar jela ba kadai ban weng mardor ya ka ni ka kandon ka balabu lani ka balapan pau ban ong ban kini ki khat artli ki seat sautli ki seat on ai ya ki beri ke mana ba kaseng ka kwa ban keren ka basai ba sarkar jela kamdei kadai ban so thu ba kum kini ki project lai ki badai ka pisa kadai ka jongi kum kinong shok snong jo ka jela bei pisa ka pisa jong pa ba jong kinong shok snong jo ka jela ka baar beli hadu kat nungi kum ka jela ngi dunai ki khun samla ki bala bit ban tre ya kani ka kam fellowship ka ban khamtam ya ka kam ka ba kini ki beri ki hak ban let ki thai nong kendong ki hak ban let ki stakeholders ki ba fair ki local authorities ki hak ban kendu ya ki kmi ki pa ya ki noi kai ba kum ta terten ka badon kam ro kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong ni ka jela ka jong kya ban so thu ya ka geographical condition ka mangi ngi shong isa kumnung ngin pentikna ba ubri ubawan kiwi ki jela un so thu se tin garu la da ule chapok garu banya shong bat ki tu ki traishno tu un so thu se ya ka khtin khasi hangni hapo khasi ban jantel slani un le chaboy bat kum ta terte ka badon kam ka de ba ki bri ki jongi ki hak ban yo ekni kam khnam ba ka sarkar jela la da kasnai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang ka baar ka bangi ngi bu ro ka jing persya ya kani jing penmi ya kani jing pha ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang ta ki beri kumna bar kalong ba pi kumanga ong pi ngibun ki kun samla ki bade ki try muluk ki balang qualified te balai ka sarkar kan ai men jak hakajaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam ki jaka bikin ai men sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam bat kin yo ro kani kam ikini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki mana ba haduk kat nungi dunai kita ki khun samla te ha ka jing ya kendu ka jongi ban ai ka jing tho OSD bon ai ka jing tho chief minister hadin mangila pen ningkong uang bangam don jing tem nama uni OSD de ma ba pha uba long kumuta officer uba deal kanika ya ka recruitment uang ba kamdon kum kata ka email ka bala pha sakini ki khun samla le ne kanu ka rai ka badong ban kini ki khat artli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ku na ba de ha bangi pen ipat ya kani ki email ka bala pha sakini ki nong apply kam uang ya kani la don balik bakala manur klem ka jing tip ka jonga kamut bulangnya ula kubur bakadon ka jingle shalak jong nur ban pha ya kani ki email syakini ki nong wat kam kamut ba don benta manur ki ba pha ya kani klem ka jing tip wat jong ka office tu tina kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om siam la approve da ka education department la ne da ka office ka ba deal ya kani ka kam bat ula ong ru bala da ula check ru ka email ka jong bo ha bo ula check ula bakadon ka jing pha ka bakum kani ka bo ong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nu te ka bana kaliang jo ka seng ila ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nu ma phi menta kum officer ba shong ka shuki ba pet yang ne kam phi dei ban penbet no ya kani balada phim penbet ngila da ban ong ru la da phim penbet ya kani na kaliang jo ka seng ginom ailat ba ka interview process kan ya ka live ho ba live wait lada ka sarkar kam penbet ya kani jing bakla lada ka ong ba bakla di ban penbet ya jing bakla lada ka le khnang ru ka di ban weng ya kani kendon ka ba kan ong ba sautli gi seat nang ki khat ar seat on ai ya ki beri ki puna ba ya kata nakleng jok choi sing nong priang la nuru balada kim weng lada kim penbet ya kani bat kim ai juba ya ka city ka bangi kum ka seng ila bu ahmad jong ka office jong OSD bun pha chief minister ka seng kan nom sha ban penya ya ka interview ka live ho ba la kwitrik nam ta kini ki kam tiula ong ngi ba ai por si sngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un penbet ya kani jim pakla tingin ap ka ta por balada ka sarkar kamle ya ka e ka badon kamle la ni ka office kamle ka seng kan kren ka basai bagi nom ailat ba ka interview process nam tani ka kam kan ya ka live ho bat live witri jong matau panai Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba